Keblay pikinang pet baro bat kumjuru yaki subscriber. Te menta kindiat ngene pet yak kubar kabalami napa ka jelat telangna kabadan syapa South India. Bat ka kubar ka lang ba syapan pra ka yeng mane Kristan haki break ba amsim la itu haka arterik ubnai September usnam araja arpau hakate ka jelat telangna. Bat kat kum ka kubar ka bala yolum laang ba uway pastor ubadai pet ya kate ka yeng mane usiam kumar ulai thu ba kane ka jingjia kelawan jia hadin ba une pastor ula IFIR lene pendap FIR ya kibre ki ba wan pendik ya kate ka yeng mane haman lagi por hakis nam ki baladap bat menta kine ki breu kila dusman senan dak ba pen pras nan ya kane ka yeng mane hadin ba une pastor ula komplain chaki pulet bachushuru pastor ula ang ba kane ka yemane kadan hapo ki jaka jong ki bre ki baduk padadu menta mane kane ka yemane ladan kumbasis pa phongot ki reu ngai ki badai ki baduk ki bachu smart banwan chakane ka yemane pat pastor ula ang ba ka ne ka jingsha pendik ka yemane jong ki kelas dang na du usnam arjar khat khandai adien ba kumba ship house nam ba ladep snai kan ka yemane am simla pendik henry house nam arja khandai ka jing pendik yaki kelas dang bat tat adu mentaus nam arja arpau ki nek ju ki beruhi kilawan rasen ka JCB bat pen prasnan ya kan ka yemane bat hang ne pila ban i bawat ki pulet ru kimla suban lai ai hadien ba ka jing pen prai kan ka yemane klaya chakmat bat sakawai pa kubar bakata kubar kadai ka kubar ka bami nakate ka jelahi ka jelat telangna laang bas den phasi kawai ka khenna khat khandai snam karta hadien ba ka scholarship jongka ka badai banyo ha ubnai match ka klempoi wat adu menta hadu ba ka te khna kalapan kut snan ya ka jing em jongka hapo ka snong shat nagar ka badan ha ka te ka jelat telangna bat kat kum ka kubar ka bala yolum laang ba ka kerteng jokane ka khna ka dai ka Aishwarya Reddy pat kadai ka kena ka bapule hapo Lady Shri Ram College for Women kabadan hapo Delhi pat kadai ru ka bapule BSc Honors Mathematics pat kada ba ka sapnya bel de ka kalang hadin ba ka jingba myo ka scholarship jongka na do ubnai match bat haka jingba myo ka scholarship ki kmi ki pa jongka umban se ki haban ju shem ram da ka ba bu chamen da ka yeng ki ksiar bat pen pep school ya ka khun ba ar ka jongki na ka benta ban kershan ya ka ne ka khenna bat kumta ka ne ka khenna ka Aishwarya Reddy ka pen kut snan ya ka jing em la de na mar ba ka ang ba kam kwa ban pen so sala ne pinjar ha ka yeng ba ki ne baro la yo kat kum ka khubor ka balami na po ka jelat telangena te tangka ne khubon ta ka jan met ngi sai syampat ha ka wai ka video